Bante song ya kariniam jongkakur nongkrot da kadorbar sengkur nongkrot la pelong hakakat pratarik uyayong arhajara penriu. Laong balastang ya ketika dorbar kur da kajing lampang jong Jonathan M nongkrot bat hakane ke program la yo kajing penkuburom ya ki ar ngut ki kinyi kata ya iba seprin nongkrot bat ba Wilson nongkrot. Hang ni layok ka sneng ka crowd nakikini rang ba jong ka kur ban laong ru bakal adai ka sin ka baningkong ban pelong ya kum kani ka dor bar kur ka baya menta la pelong ha ka snong penter kum bala pau hi ha ka dor bar layok ban pentip sya ka kur baro ka wei baka district council kala ithu ya ka kur bat kala airu ya ka sernot ithu ha ka arpui tariku kala lengkot arhajara penriu kala mi ru ka jing simrai ka ba on day bet ban penne pensa ya ki mau thep ing jong ka kur kata ya ki mau krok ki badon ha ka snong penter. Balayo ruka jing penemena ka bakong san hakani ka dorbar, baka don kariniam kata kakur bakan tip syai baka jing te song shikur kan klain bat tip ya kata kariniam ka badon haki benta jong ka snong penter, ka badon haka snong rim ka ba menchua ka baki khot ka nong rim. Ya kanela pensyai la pensmusu na uba joben nongkrot. Kalami hi ka jing kentu ya barok ka wei ka kur nongkrot. Baon pelong haman lausnem ya kani ka dorbar sengkur kumta David ban be sya kani ka dorbar ka ban long kum ka jing ya te song ya ka jing long ka wei ka kur ban ya itu itau haman la ibenta iba ka kur nongkrot kala thau snong bat la ban rap ru ba ka kur nongkrot kala yar hari kasi bat kidon ru ki bala thau snong hari thor Bangladesh da ka jingdon jong ka dorbar ka basisin sisnem kan pensngujan ya ka jinglong shikur kadu la penwai ya kani ka dorbar kur da urang ba kur upuson nongkrot ubadai ru sekretari jong ka kur nongkrot Yang sulit peniap berarut.